U National Vice President ka National People's Party, ha kajuh ka por uba dei ruh u Symbud Myntri Rangbah ka jylla Meghalaya u Bah Prestone Tynsong, ha ka jingïalang na ka bynta ban pan ka jingkyrshan na ka bynta u kyrtong ka party haba la long ha shnong Lyngkhoi, u la pynpaw ba ka sorkar Meghalaya hapoh ka jingïalam jong ka National People's Party ka kwah ban wanrah jingkylla ha baroh ki constituency jong ka jylla Meghalaya, bad khamtam eh ha ka liang jong ka koit ka khiah nalor kiwei pat. Haba kren ha kane ka jingïalang paidbah jong ka NPP na ka bynta ka thaiñ Lyngkhoi, u Bah Prestone Tynsong u la ther tyngeh ïa ki nongïalam jong ka UDP halor ka jingpynbor ïa ki briew kiba dei na ka thaiñ Lyngkhoi bad kit da ka bus ban ïalam sha kiwei pat ki jingïalang jong ka UDP sha kiwei ki jaka, bad u la bynrap ruh ba haba don ka jingïalang hapoh ki shnong ki thaw, ki bym dei ki nongkyrshan ruh ki dei ban don na ka bynta ban sngap ïa ka jingïalang. Bad kane ka jingleh ki nongïalam ka UDP ka long ba ki tieng ïoh ba ki shah pynkylla ba mut ha ka NPP. Tei ha jingkieng shuwa ban rung shane sha ka shnong Lyngkhoi, te bun tylli ki kali kiba mih nangne. Ynda nga peit ka lama jong ka bom, ïa hynñiew ïa phra tylli mat ki don kito ki kali. Ynda nga poi kham shnong nga ruh dei ruh lorni. Nga pyrshah ma lorni, kaei balei kumne, kaei kaba jia. Namar ba ha ka jingshisha ma ngi bunsien, haba ngi long meeting kano kano ka party ha kano kano ka shnong, ngi ju pyrshang ban pynthikna ba ki paidbah nongshong shnong ki dei ban sngap khnang. Lada phi mon ne phim mon kam lei lei, sngap ïa ka nongrim. Hangta dei kata. Te nga pyrshang ban wad jingtip ba pynban nga lap ba pleng kita ki leader jong ka bom ki tieng thot thot ïa kito ki paidbah, ym banse ban pynbor ïa ki ba kin rung kruk hapoh kato ka bus. Namar ïoh ki ïohsngew ïa ki kyntien jong ka jingpynshai na ka liang ka party NPP, ïoh ki kum kylla kaba mut. Ka dei kata. Te hangne ka pynpaw shai kdar ba kane ka area jong phi hangne ha Lyngkhoi, ka NPP ka khlaiñ. Kiba wan na kylleng sawdong nga ong ïa phi, hangne ka paw shai kdar ba ka party NPP jong ngi ka khlaiñ. Lada ym dei ba khlaiñ, nga tharai kin ym jin da la phah da ki hynñiew ki phra tylli ki bus ban wan shaw ha ka por step, bad kata ruh shuwa ba ngin long meeting ma ngi ka party NPP. Bad ïa kata nga ïeh ha ka jingstad ki nongïalam shnong, ki nongïalam thaw, phi tip bha ma phi ïa kiei kiei baroh. Kynmaw ba ka jingkhang jong ka party NPP ka dei kaba plie rynghang. Mano mano phi lah ban wan join bad ngi, ïatrei shitom lang bad ngi, khnang ba ngin ai ïa ka jingsynshar kaba paka tam, kaba bit kaba biang tam na ka bynta ki paidbah jong ka Sohiong constituency bad kumjuh ïa ki paidbah jong ka jylla Meghalaya jong ngi baroh kawei. Dei tang na kata ka daw ba ha ka por election kine ki party kaba ngi ong ki party rit, ki party ria, ki ïa pyrshang ban pynsngewthuh bakla, 30 jait 30 skit. Kumba ong Bah Wailad mynne, shane sha Sohiong ki wan ki ak ba heh, sha Sohiong ki kren ka ktien kaba ym long shuh ban ïakren. Hynrei ngan ong ïa phi, shuwa ba kin mih na Secretariat, ki paralok MLA jong ngi kiba don lang ha ka sorkar, ki bym dei na ka party jong ngi, khlem pat ïoh ban dih sha ha kamra jong i Mama Conrad bad ka kamra i Madu Prestone kim mih. Ynda la dep dih sha napoh kamra i Mama Conrad, ki wan dih sha sa ha kamra jong i Madu Prestone, nangta ki wan sha Sohiong, ani u ryndang u la um bha. O ki kawang ma ki, kum lashai ki wan biang, nga ai sha biang ïa ki, kin wan kawang biang, tang ba phi kawang sha ba lait. Kawang donkam sha ba lait, sha ba lait. Dei na kata ka daw nga ong ïa phi ko ki kmie ki kpa, ki khun samla. U Conrad ma nga u sngewbha, ngi duh thiah duh dem. Kham palat ban ïa ka por ba nga ïaleh election hi ïalade. Ka jingsngewkhia jong nga haduh katta. Ka jingsngewkhia u Conrad haduh katta. Ka jingsngewkhia u Sngewbha haduh katta. Man ka sngi ngi pyrshang ban leit kylleng sawdong. Hato phim don lem mo ka jingsngew ban siew kylliang ïa ngi? Tang da ka kyntiew jong phi. Tang da ine te phi ngim pan pisa re na phi. Tang da ine. Ban dei tang kata bad ka kular kaba skhem na ka liang jong ka party jong ngi ba ngin nang ai shuh shuh ïa ka roi ka par ha kane ka jaka jong phi, ha ka constituency jong phi, khnang ba ha u 2028 u Bah Deng Samlin um donkam shuh ban da canvass election. Kata ka dei kaba nga kwah bad kaba ngi angnud. Na kata ka daw nga ïai pynkynmaw biang. Ki paidbah Nongsohïong constituency ki dei kiba don bok tam ba ka election ka long ha ka 10 tarik jong u bnai ba san. Ban jin da lade ba ka election ka long ha ka 27 tarik u bnai ba ar. Nga tharai ka lah ban long da kumwei pat. Hynrei phi dei uba don bok tam. Phi ïa ïohsngew lut ïa ki nongrim jong ki party baroh. Phi ïohsngew lut ïa ki nongrim jong ki candidate baroh. Bad phi ïohsngew ruh khamtam ïa ki kular jong ki nongïalam jong ka sorkar. Nga tharai kata ka dei ba donkam.